Kublai shibun ya pi ki prolog baro ki ba justunat ban page ya kani ke video ha kani ke channel bat kham tam ya kitu ki prolog ki ba justunat ban khwai da kha te hang ne ngadon ban pen EAP chapang ka we ka ching pampana ka bai de pet ka fishing competition ka ban salong chen ha ka khasan tarik banai basau arajar arplai ka ching kop khwai da kha bala penya dai ba RCM le rengkat bat kiper lok bat kacaka kan long hakin shi mau panan hajan madan football katarik kandai ka khatsan tarik benai basau arajar arpulai kepor ngadu kepor kendai bece men step hadu kepor lai bece janmien bat ya ketiket indi shijar shirngwang wei kwai bat kabasung tanat susu kalong bahakan ne kepung ju ai kwai sngi ki price kinlong umneharum uba nangkong silak arajar uba ar silak shijar uba lai silak uba saw lai pohajar uba san ar pohajar uba hnriu si pohajar uba nyau sanajar uba pra lahajar siteng uba kendai lahajar uba sipo arajar siteng ki constellation kidan hadu kumba ar photuli banakong hado ba arpo kin yo marmar arajar taka bat indi tiket lupa nado ka khatsau trik benai basau arajar arplai hakapor arbece no paisngi an pen khwai kang lai tli kipung kan don ru kalau kidro hakate kesngi nalol kidok harem babon ladap the dokha lai kuntal tam haka lai trik benai basau arajar arplai por step Nshim ching thau ya baro ki chai dokha like no ka salva kap amsha ban masa ching bam kat bam pat de ka por khwai indon kinong dewi nong de khnyang hakate kasngi nak banta ki ching tip ki bakhabania phila ban phun hakine kinombal harum tangkine hi khublai sibon kitu ki bachus tanat ban like khwai competition nak banta ki tik pambanai sungobha subscribe ya kan ne ka channel khublai sibon